Shem jingeh bapli ki nongri jingri, ka jinglynshop palat ki khlam ïa ki jingri. Kine ki sngi kiba mynta dap sa tang ki khlam, la kut ka khlam syiar sa ka khlam masi, nangta bud sa ka khlam sniang. Yn leh shuh kumno bapli ki nongri jingri. Khamtam sha ngi nongkyndong, wat kane ka khlam syiar haduh mynta ka dang don. Hap husiar bha paidbah, ka jingbam kulmar ïa ki doh namar ngim tip buh jingma sa ïa ka koit ka khiah jong ngi ki briew. Kam long shuh kaba shngaiñ. Kane ka office veterinary ka dei ban leit khah khah sha ki nongkyndong ban peit ïa ka jingkoit jingkhiah jong ki mrad. Ki dei ban shim khia bha khnang ban ym ktah ïa ka jingkoit jingkhiah jong ngi ki briew.